Paralok, kumto mo, kumba ngi la ïa ïaid naduh mynne ngi la jan poi ha kane ka jaka, kata ka dei ka Haflong, katei katei shatei ki island shatei. Ngi hap ban Doctor Tristan ruh mo ong bym lei lei da dei. Da don na pdeng jong phi ruh kiba ju long kumne mo, ki kti peit. Lad ne ban kem ta trai. Hei to, shu beit beit kumte. Shatei shiliang ruh. Sa khrun lut dei. Hello paralok parajor, te pdiang sngewbha biang phi baroh kane YouTube channel ka jong ngi. Te mynta ka sngi ngi la mih noh ne hapoh Neil Island, ngin ïa leit noh shapoh Havelock, te ngin pyni ïa phi ki jaka hapoh Havelock ruh kiba itynnad itynnad suda. Bad kiba pher bha mo. Te. Hooid, nga mut ta khot ïa nga. Peit, peit mynta por dang dap um em paralok peit. Kan wan em tu kawei ka video por ba ngi dang wan ma ngi ka la rngat um. Ka la hiar ka um dei rngat, nga rngat sih rngat. Ka la hiar ka um te la paw te ki thied dieng, la paw don tang ki khyndew ktieh mynta peit ba dang dap em. Isa. Isa te ruh, i. Oi. Phi bria te. Long em bria. Te ngin sia peit. Hato ki itynnad ka Neil Island ne, itynnad ka Havelock ne mo. Tang ba ngan da ong peit nga pat em ka shong ha ki ha kane Neil Island ka long da kumwei ka aïu mo. Jingwandur jingitynnad ei ha Havelock. Kan long da kumwei hi. Pat tip rem, rim pat poi hi da Havelock. Ka sien mynnyngkong mynta. Oh, ka jingshit te. Peit sha te ba ngi wan ngi mynnin i to ka video ba ngi aïu. Ngi leh video mynnin Bharatpur Beach ka dei katei kan. Peit mynta la duna briew i. Ngin ïa ïaid ei shuwa mo, dos. Namar ba ym shu nang re bad kane ka trolley hi leh bad ka video. Ïa ynda la dep bun ki trolley hapoh ferry, hapoh ka ship, government ship. Te ngin sa continue biang ka vlog mo. Te paralok mynta ngi la don ha kane ka ferry dei, bi. Te kane kan leit shapoh Havelock. Peit ne baroh khoit leit Havelock lut peit i. Nga te ngan thap shuwa shaphang namar nga sngewtlot bi. Ai. Mo. Sa kyrsiew nga da poi mo. Te paralok ngin sa kynduh biang sa shaphang ynda ngi la poi hapoh Havelock mo. Ngan rest ei shuwa. Te paralok mynta ka la jur ka thngan mo. La shu bam beit ki biskit, dih beit ki umsoh. Ko nga ruh. Nga long kano. Long tlot kynsan ka met. Ka dei ba mat nga la, nga sum mynmiet, to nga leit shah sngi mynstep. Nga la dep shah sngi mynstep, nga leit sum biang mynsngi, to nga leit shah sngi biang, kumta kumta trai. Dei, biang pule. Dei um, dei sngi, dei um, dei sngi, dei lyer. Tang ka daw sa ïoh pang. Te da la poi shapoh kamra shibit, ngan sa rest, ngan dih dawai ei. Nang ba katba dang malu mala te da ïoh dih dawai noh. Kham koit kloi te, da la jur lashai pat ba thait jam. Ka hap wan phai ïing noh ei noh, pynnud. Bnai mat. Dei. Da ïoh sa shini snem ruh ngan sang. Da nga don mut ban extend ngi extend ïa nga. Bisa ba. Ïa kwah ne em paralok ba ngin ïa sah tang snem. Settle noh ne. Settle noh ne. Oh, clear ke? Nga lei nga naduh first day ba nga ïoh kjat nga la kwah sah. First. Nga te shnong la jong, ti shnong la jong. For the first time ba ngi leit tour ma ngi hadien ka Siem Nyngkong ba suggest i Bah Mar ïa nga. Ngi la suggest ruh nyngkong. Hynrei ma i la ong chal ïa leit biang sha jaka thah. Ngi la suggest ruh nyngkong. Jaka thah kam pat kwah rem ta ki bnai. Nga kwah kiwei kiwei ki bnai ban sa wan. Te nga ong chal. I la point teman i ong. Ïa. Nga ong te chal ïa leit sha teman. First time. Nga ong ngam phin ïoh, ngam phin ïa bieit beit. Namar nga ruh, nga kynmaw 2019 nga dang wan first time em. Shane shapoh Andaman. Ngi ïa bieit. Ta ka daw nga sa kwah wan biang. Por ba nga leit, tu ki snem pat tip social media, pat long vlogger, pat dei YouTuber. Ba? Da phi ba peit dur, ba mynshuwa bad mynta em la ïapher. Phi lah ban peit hato ha channel Mar Biang, oh, hapoh aïu, Instagram Mar Biang Dkhar, kaba rim bha jong ngi don ar tylli channel, ar tylli ka page, katu ba la rim ba la inactive mo. La shah hack. Shah hack. Hangto don ka dur ba rim popular bha da klung. Mynta te la style, la tip style. Te ngin sa ïakynduh biang shiphang ban namar kti ban bat than kamera i ruh suk talat. Bai te ngan khap shuwa. Ba. Ïohi. Ngan ïohi. Khap shuwa shiphang. Te ngan sa continue biang ine ka vlog. Ba. Te paralok kumto mo kumba ngi la ïaid naduh mynne ngi la jan poi ha kane ka jaka kata ka dei ka Havelock katei katei shatei ki island shatei. Ngi hap ban sangeh shatei bad kumba phi ïohi hi ha kane ka ship kaba ngi leit mynta mo. Ki ïa don ki dukan ruh ki don dukan canteen ei ei. Hei. Ki die Maggi ruh. Ki die u cake, um soh. Tang ba, tang ki snacks, pat bad ki breakfast. Peit seh dos jingstet. Peit stet ha peit. Kane paralok mo ka dei ka shabar jong ka ship bad ngi lah ban peit ïa ka mariang kumba phi ïohi ïa ka mei mariang ba. Bad kawei ka long kaba itynnad hangne ka long ba ki plastic, ki food waste, ki waste bapher bapher mo ki jaboh jaban ki don beit la ka jong ka jong ka basement. Bad ym shah ban bret shapoh duriaw khyndiat ruh. Bad lada phi ïohi ïa ka madan hangne hapoh ship ruh ka long kaba khuid bha. Namar balei ki la ïa buh lypa beit te la ka jong ka jong. Bad lada lap ba ki ïa bret pathan mo ki shah fine beit hangne. Kumba nga wan nangtei u paralok ngin ka don pat sa kawei ka lynti hangne. Ba ngin ïa kiew shajrong te ngin ïa leit peit kai ka view shajrong mo. Wow, peit seh dos nangne lei ka kham clear shuh shuh mo. Ka view. Ki machine te bapher bapher peit. Peit paralok shane. Kham shai ka view. Oh. Oh, nongthiah ruh don. Peit dos ka view na shane. Tang ba ki la ong lypa do not lean, wat nym thiah hangne. Hangne wat nym pyndei, hangne wat nym ïeng than kein. Jan. Peit seh ka view thiah. Thiah dos. Te te island ngi la jan poi. Peit seh ka um kum ka sharak beit jinglieh. Kum ka dud beit kane ba ïa lynti ma ngi hei. Bang dei. Itynnad hangne ka view nangne na jrong. Best ha. Bad i Bah Mar te paralok i la ïoh pak shatei sa shiphang pat de ngi la ïa poi hi. Mynta i Bi la thiah shapoh namar ba i la pang palat. Te nga ngeit da ynda ngi la ïoh ban rest bha, la ïoh ban thiah bha kamra mo, ngin sa kham jem noh bad pang hi rem slem hi rem, ngin sa ai noh da u dawai bad da ORS ba in khlaiñ namar ba itu em i long tlot bha. Lada ym biang ka um te ha kine ki sngi kiba ngi don shapoh Port Blair ngi khlem dih um namar ba shane da thied um ngi hap thied beit da u jok ba heh ba heh. Te phi sngewthuh hi lada ngi leit kai bad ngi rah u jok um te ki la khia shuh shuh te ngi leh kumno ngi khlem rah shuh te ngi dih beit tang hapoh hotel. Te na kata ka daw i sa ïoh pang ma. Shortly arriving Sarai Deep. Passengers, please proceed to upper deck for disembarkation. Passengers, please proceed to upper deck for disembarkation. Station Poverina, station Poverina, station IDPJ, station IDPJ. Ïohsngew hi kata ka announcement ba la announce u Chau Pilot. Te ka mut ngi la jan poi ke. Ngan sa update ïa phi, ngan sa pyni ïa phi ïa ka jingïatylli jong ka Havelock mo paralok. Te paralok mynta ngi la poi hangne hapoh Havelock mo. Te ngi dang shu poi hi, nga te nga la tlot sha ba palat. Mat buh ma i mynta nga hap dih dawai noh mar shu poi. Hoi. Hoi. La ka diah, la ka diah, la ka diah. Hoi. Sien. Tlot hata met. Eh, bun ni pu. To kat ba mon. Ta chal, ïa noh. Sa ka hotel ngi hap peit. Te paralok peit sha kane ka private cruise don lut ki, don lut mo restaurant ka bar ki party ei don lut. Peit kine ki nongtrei cruise peit kine. Ba shim tyllai ba hap wad tyllai hangne style hadei. Kine sha se di se. Oh. Ki ka kamra ka la jem ban book. Lek ba ka Agoda app. Te ngi ïoh duna dur bha mo. Te paralok. Mynta ngi dang don hi ba hiar ferry mynne hi te mynta ngin ïa mih noh sha surok. Ban ngin ïoh ïa u peit utu eh ïoh leit sha kamra ïoh dih dawai ïoh rest eh namar ba ka ja sngi ruh ngim pat bar re mo. Te ka long kaba itynnad bha ne hapoh Havelock ruh. Ne na bi. Peit ka long ne. Peit bun cruise ha ba ïaid. Ih. Peit ne thoh kyrteng thymmai. Swaraj Deep. Ka kyrteng kane kam dei shuh ka Havelock. Por ba dang synshar u phareng ai kyrteng Havelock. Mynta la ai Swaraj Deep peit itynnad ha. Dei. Te ngi hap ïaid shatei kan. Te kine te kin kiew ïa kane ka private cruise ruh, private cruise kane ruh kaba kyrteng Marcus. Te lada phi kwah, lada phi wan shane lada phi kwah shong kita ki private cruise phi lah ban search tei tei www.marcus.com mo. Te paralok kumto ngi la ïa wan ha kane ka kamra jong ngi mo, kane ka dei ka jaka kaba ngi sah bad mynta ngi la ïa thngan bha. Ngi la dei ka por mynta 5 baje hynrei ngi ka tang ka ja ruh ym pat ïoh bam. Bad i Bi la tlot bha mynta te nga ïohi katei hangtei ka dukan bam mo te ngin ïa leit peit jaka bam noh hangtei ngin ïa ïoh aïu. Te ale ngin ïa leit lang mynta. Peit ine i bah Japan jong ngi i la tlot palat te. Bad kane ka dei ka jaka kaba ngi sah ma ngi dus. Ihi katei ka Joy Grand Hotel Private Limited, kane ka Royal te Royal Villa Beach Resort. Sha kine ki jaka ki bun bha ki resort. Te tang kane ruh phi la ïohi u la i bang. Ha leh spa pynban hei. Traditional spa suda shane dos. Peit ine i dukan jaka leh spa. Bad katai shatai ka dei Ayurveda massage. Peit kane, kane. Pano Eco Resort. Ngin ïa leit bam noh hangne ma. Pano Eco Resort. Hooid. Tutu ka Salt and Pepper Restaurant, ngin ïa leit mad noh hangne. Ngin ïa ïoh aïu ngin ïa peit ma. Wei bi tu, wei, wei. Mynta ka vlog, ha vlog te tang ïa phi. Ka vlog ha vlog. Ba? Ni u Pron ba long sboh phan kaja udai ata. Buh. Ni dei prawn thali. Okay, ngin sa order sa dei ei. Okay, paralok, mynta ngin ïa sdang bam ïa ine u prawn thali. Ba ka dei ka sien ba nyngkong ïa ngi ba ngin bam da uta u prawn curry ma, hynrei te shu ïoh bam beit tang prawn fry. Kong ha. Ba shu sam. Te chok do sngewbha na sama. Bapli i bi la pang palat. Peit paralok, tang shu la pang i ba ïeit jong nga em. Ba jynjar ïa ka kti. Ngin pynjam ngan phi. Hai. Ating pang. Adim. Shu la pang kumne ba. Shisien ruh nga long kumne hi. Tu ba la ïa jah ngi da ka bnai ma bi. Lor don pangi ar ngut. Ïing rum dan wan jyllud bro simiet. Batai. Kem tu hang sutang sutang hang. Ngin hap leh beit kumne te. Oh. Penuan mah tu. Hap pynpra beit kumne. Tip ka dei jingpang aïu tip paralok ngim pat tip re. Doktor te shisien ruh ma ong bym lei lei re dei. Da don na pdeng jong phi ruh kiba ju long kumne ma ki kti peit. Lad ne ban kem ta try. Hei tu shu beit beit kumte. Shatei shiliang ruh. Tang shu ai lad ba kin long kumne kin sa long. Sa khrun lut dei. Dih sha ma ta ta ta. Te paralok kumtu ngi la wan hapoh dukan ma. La wan bam ja, la wan bam lunch mynne. Ka jingsaja naduh mynne haduh ba ngi ïa ksar ban pynjem pynjah noh ïa ka jingpang. Kumba phi ïohi mynne ba i la ud ma. Te la sdang katu ka tyrsan. La jur bha ka mynne te men khlem ïoh leh mo, khlem ïoh pyni re ïa ki sia. Khlem ïoh pyni re naduh mynne namar ba baroh ha tylli ki kti nga shiliang shi kamon, shiliang shi kdiang. Dei ne mi. Te mynta pat i la kham duna. Tang khyndiat hi, hynrei te la at naduh mynne. Sngewkhlaiñ em? Tang pynbeit. Sngewkhlaiñ. Dei kein. Kane la long lai sien mynta ba pang kumne paralok. Ha kitu ki bnai ba ngi ïa ïeh video ma. Dei ba long kumne kein ba ngi khlem buh video, ba ngi ong ba la jah ki video ma. La jah ka jingpynleh video jong ngi, la jah ka tour jong ngi. Hynrei mynta pat te ngi la sdang biang pat de. Wan khie biang ka jingpang. Ha ju don em paralok phi kiba shait long kumne ne? Ringpong. Ba ring ba. Ba ring thied kumto. Da phi don em sa comment seh phi leh kumno ban jem ma khnang ba ngi ruh ngi suk, nga ruh nga suk ban da ban sumar i mei jong i. Ba ma ruh ma ban suk. Lada i tip ki lad ki lynti ban ngin ïa wad lad mo ban jem. Sa comment mo lada don kiba khie ring kumto, jem kumno, hynrei te ngi ba shu leit. Ym dei khie ring, ringpong kane. Ringpong. Long kdor kti kjat. Long kdor kti kjat. Sa comment ho dos katba lada phi don kiba bahaïing lane ki khun ki kti jong phi kiba ringpong ma. Ringpong.